Hadian ke jing ki jong ki kunhun nong tre sarkar ba pher halor ki mat jing dawa ki jong ki jing dawa na ko sarkar kim sim lakot handai hagani kata yau saki nong hikai school jong ka SSA ru kila wan sakmat ban pen pau ye ke jing dawa ka jong ki da ka ba pen long da ka jing ki ka ba jai jai Ki nong ikai jong ki school SSA ki bahapo kesatri jong ko All Meghalaya SSA School Teachers Association haka khatnyo trek matau benai no opera arhajar arpho kila penlong da kajing ki ka bajai jai da be syong hamadan student hajayau shillong haba pen pau ki sau tli ki mat jeng dawa jong ki nong yalam jong ka ne ka kenhun kli tho ba ka mat jeng dawa ka ba khamat ka dai lor ka tulop jong ki ka ba sau benai ka ba ki klempat yo ka ba kan thop na do jong unai lor hadu unai wieng menta ka snem arhajar arpho Kajing dawa kebaar kalong ban pen scam no iki kam no hikai SSA na markat kum ki kendon jong sorkar kini kino hikai kila pendep ikajing pulia jong ki kata ya ke diploma in elementary education DLED nak NIOS Kajing dawa kabalai kalong ban plat no ek area nadu unai tung kesenam arazar kat nriu hadu unai rempang jong kesenam arazar kat nyo bat kajing dawa kabalai kalong ba ke sorkar kadai ban ailat ba ki secretary jong ki school managing committee kendai de ki head teacher ban kampen kloy ketulop jong ki balada ke sorkar kamla ban le komta nang nesh khamat kadai ban pha bet ketulop jong ki bank account jong ki no hikai school